CCTV, lawan rasipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Uba Roni Wheeling do ubolong kurtong jong seng Congress na Milliam constituency. Ula thap kerteng ha Khñiot trik rumpang arajar arflai banyak Khñiot ka election. Syak yeng dorbar tau an jong gejela ka banselong ha ka Khñiot trik rumpang arajar arflai. Ha ka jing ekran bigilat patai kubur uba Roni Wheeling do uloong bahakani ka kenti. Kum ki Nongmihkhmat kin haban Peit ru saya ki an ki ba Khñiot ben ya ki Ritpaid. Uloong ba ka seng Congress kan om sha bagi an jong ka sarkar India kin Khñiot ben. Henry kum ke parti kan yang banyada nakabenta ke jing baha jong ke pateng ke ban sawan. Ongi no Milliam menta bopini jit emily. Dai show tang ta karoi ka par ni ha Peit ki ain menta ki ba sedang ban Khñiot ini ki Ritpaid CA Uniform Civil Code menta kene ka ai ka ban enact ka ain banyada ya ka mariang klau ka batap badon ka jing nang tu baka sarkar India ko ngabadon kam ka sarkar India ya ka jaka kan chimbai ke seng Congress ko hado menta ka jinglong trai long kerat hndo ka syap hari khasi jantia jongi kane ban ni paiba ngana ka seng Congress manga shimat e ngan pait ba kita ki an ki de ban scam kimde bando ba ki lawai ki pateng jongi kinom no tim yangi ba ngi ngila shet ya kalawai joki ni hap menta ke election nang ni sakmat na panya tu na kren po Milliam ngom kamdai show ke election tang ta sansnem kamdai show election ka roi kapar ke election ban peit baki an ki badon ban ya dai ngi piong ka mani blai lai do ka riti ka dustur jongi ka ten thle jongi ka jinglong trak ndo ka syap kanne nginum do ide ijai ban rio ibadon tang kumba pai ban rio khasi jantia hapo armilian hakari badon shi hajar sauspa million ladangim don ki an ki bascam ni stanganong ilaja ngamkwa baki kon jonga lasha insha senchar kiwe ki chependre ide ban senchari mangi dalade nginong trai long kerat khlo ka syap ngin chakri blai kumba constitution kebala thau kinong senchar kinong le lai lo jongka ri jongi kinong yelam jongka congress ki ba ong ba ngide bandon to secure to all its citizens ban ai ban pen scam ban ai ki nong song shnong jong ka rin dia jong ka jela jongi ka liberty ka jinglai loj ka perkhat perdang ka jinglai loj ban pen snow ke bidan ma snow ka jinglai loj ya ka jingnai ka jinglai loj ya ka sekri blai ka jinglai ni kwa ya ka to ko ang double engine ka dai tang ban pen be jo pai ba hang the BJP hang ne BJP bale ka surok la ban pendap hai ta ka double engine hai ka ta ka artillery ke engine dai tang ka ne thak ban pen be pai ba Delhi don ka MDA government hang ni NDA hang ni MDA ka badai ka NPP le ka dai ka partner lane ka don bantah ta penhon jong ka MDA kai kita double engine upai ba dai ban be ka ni double engine ka double engine hana PJ thiet jet ya ka NPP BJP nomor hang thing idon hang ni surak menta tengkrai ngai sau sinam sakot hai kita ka double engine go pai ba jong ka jela jongi kham tam jai ber khasi jantia what be yakini ki party wan pen BJP wale be ngat yang lada ka don ka seng kepada it kerpang ya ka jai pen khasi jantia jongi pet ki kam pet ki an de seng Congress de nang ta nang scam ka ne seng Congress diong ka party kal angam kam la ban ngam ka party bladon chispa lai punyo snam kam la ban suja from the men, from the women, and especially from the youth. And I feel so, grateful. I feel so inspired when I see the youth taking active part in politics, because this is their future. Okay, so I'm very thankful to the youth, especially of Milliam constituency, where we have about 3,500 youth who have enrolled in the Youth Congress, realizing that politics plays a very important part in their lives, affecting all aspects of life. So I feel inspired, because ultimately the voters deserves a government that they choose.